Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Veni Sancte Spiritus.
Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus.
Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 veni Sancte Spiritus.
Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Kublai pi baro komen kupara kiba nishim banta bangi hagane kajan mit na kabanta gane gamas manda kasngi kabalang karke ya Sngiburom jong Mathias Bakhuid u apostol ngin sayo kajingkren halor jing ishibet hagapor jing yetu kana hagane gamas jongin ya duai na kabanta kini gijing tumu jong pi ngi duai na kabanta kajindap chiteng snem gajing klat no jong ka mensim jong isen sherlang marweng to try an ai gajing jataj bam jukut ngi duai hagane gamas na kabanta gajing tumu jong i heimon mi chumpa mat kaying kasem bakin yo ya gajing kerku jong blay gajing da jong blay ngi duai hagane gamas na kabanta kamensim jong i Margarita Sun ba di Petrus Rumnong ba kinyo ya kajinja tait bam jukut ngidwai hagane gamas na kabenta kalangku balai snem kajing klatno jong iba Oscar John Pengrop ba inyo ya kajinja tait bam jukut ngitruai gane gamas na kabenta kamensim kabala klatno jong kibahi ngasem i Cecilia Walang, i Crolin Wanyang, i Daria Walang, i Krial Walang, Telantinus Walang, Kondar Walang, bat iwei kulung mapadiwa prisma, makin yo ya kajinja tait bam jukut, la kerpat day Yohanes Walang. Ngidwai hagane gamas na kabenta i kajintmu jong i Monica Tangsang na Parish bernihat kamtam bi kwa bangin duai na kabentai mei jong i badan ha jintia pang mentala ar pukandai snem boblete kendar on penkoit noi on ai ya kajing ko jingkia kabapura ngidwai ha gane kemas rengkat bat ki sister na Auxilium Convent Lamar Siang
kibakwa ban sungongu yo blay ban yaro yo blay na ka benta jingkar khu ka bakila iyo badru bagi kwa bengin duai kerpang na ka benta ka jintmu jongki kum ka community bau blay ta kenrat unsngap ya ka jing angnot jongki ya ka jing trang jongki ngidwai na ka benta jongpi Sister Baro hapo Auxilium Convent hapo Lamar Siang ngidwai hakane kamas na ka benta iba John Walang ibala klat men pratarik mentau benai bayin yo ya jinja thai bam jukut badru na ka benta mei jong pi miracle moto bayin kinyo ya jinja thai jong kamen sim I alsi dora mauto ngidwai na kamta kaman simbala klat no jong iketis yang rai badang shutep menta sngi bayin yo ya jinja thai bam jukut ngidwai hagane kamas kerpang rengkat baru kupa bakhuid rengkat bat ki jat niam baro kiba ham ta sngi kupa bakhuid ukhot yangi mengin ya sha jing it mengin ya duai mengin job ya gane ka khlam ngidwai nam ta jin tumu jong kupa bakhuid ngidwai hagane kamas na kamta kaman sim jong iba Markus yang rai ba klat menta sngi bayin yo ya jinja thai bam jukut ngi ai ka jing kublai ngolem ya ki bahi ngasem kamtam hagane kapor kabas ngosi to blay unya don rengkat bat phi ngidwai hagane kamas naga menta jintmu jong I shisha warjri kamtam naga menta yeng kasem jong I dali warjri I wan sing mauthok makinyo kamet kabakoi kibakia ngidwai hagane kamas naga menta jintmu jong I karshan khar kongor kamtam naga menta mei jong I sukmon khar kongor ibadan ha po hospital be inyo no ya gajing ko gajing khia ngidwai na banta jintmu jong yo anis walang kamtam na banta joyful Mary maulong isawan la maulong bakin yo gajing ko jingkhia ngidwai ha gane gamas na banta ka yeng kasem ikun kikti baro jong I kenmo kompat bakin yo gajing sumar sukher jong blay bakin yo gajing ko jingkhia ngidwai hagane kamas na kamenta jintmu jong I sorry lang marbo kamtam na kamenta kun jong I ngidwai na kamenta jintmu jong I en keriem kamtam na kamenta kajintmu babaha jong Robinson keriem kamtam bu unyo ka jingko jingkhia ngidwai na kamenta jintmu jong Stores el Sangriang kamtam na kamenta ka yeng kasem jong iba jong I bat ikong Catherine nong sig kikun ilaki star nong sej badi Mary anong sej makinyo igajingko jingkhia ngidwai na banta jintmu jong I Johnny Melim kayeng kasem kwik Melim badi Dennis Song Thiang makin yo igajingker khu jong ublay ngidwai kane kamas na banta jintmu jong I Chan Mi Chan na banta kayeng kasem makin light na kapang stom ngidwai na kabenta jintmu jong I Susana thank you kamtam na kabenta I Allen B thank you kabade kasngi kha menta kasngi doble ta kandat ungkar khu pi Allen bidang he dang san ha jing I yo blay ha jing nang jing start ha jing I mei pa ibai ngasem baro ngidwai ro ha gane gamas na kabenta kamen sim balaklat no I jong I George Melim ngap Gregory Clyde Clementina marbo, Priscilla marbo, Deisa marbo, Venus marbo, Mela Mary marbo, babaro kinyo ya jinja thai bam jukut ngidwai hagane kamas na kabenta I clarity da ju benyo ya jingko jingkhia ngidwai nam ta inga sem jong ini ba marak bat I pio marak bat ki kun ki ti baro kinyo ya jingko jingkhia ngidwai hagane kamas na kabenta inga sem jong I jinda niang lang bat I sholina karbani wat baro ki kun kikti kinyo I jingko jingkhia ngidwai na kabenta ka yenga sem jong I minisha niang lang but I word nan ji moment ki kun kikti baro kinyo I jingko jingkhia ngidwai ka nagamas nam ta ka yenga sem jong I shembor lang lang rin uwa persang bandrung urang pankre menta bandrung sya ka balang noman simbakhoy nipun khoy nipun shai I ba inang so shu ya ka jing kordor bandrung ha ka balang ka basisya ngidwai na kabenta I gracia nongbak magikun kiti baro kinyo I jingko jingkhia
Ngidwai kan kemas na kamta ka ing kasem jong itran lida ju but imijer niang lang bat barok ki kun kiti kinyo jingkar ku jong ublay ngidwai ha kan kemas na kabanta ka ing kasem jong imilianda nong dhar arun nong klau bakinyo jingko jingkia ngidwai na kamta ka jingtumu jong Gregorius nong dhar pari bakor dor malngyang ngidwai na kamta ka jingko jingkia jong man balang malngyang Eugene malngyang badon dor malngyang basyong dor malngyang Jasmine nong dhar one job khar kongor badi Jonosius nong dhar ngidwai na kamta ka skika jong I Alex Imli bauble nong kerkui I ka ing kasem ba inyo shushu ya ka jinai a ka ing kasem bar halo jong I ngidwai na kamta ka ing kasem jong ga jintmu jong itwilina marweng kemendar kendo lengdo rengkat bat kikun kikti Fidelity the Bester the Rosemary Paul Muse Ginester Splincius Kainbor Singh Kesbin Doining Linus Sheffield Star ba kinyo ya ka jingkar ku jong blay ngidwai ha kanay kamas na kabanta ka chintumu jong Asha Meris Imyong balidon borlang Shabong ngidwai ha kanay kamas na kabanta ka chintumu jong Idame Wante Dingdo Herman Starley Karkongor by Devenson Karkongor ngidwai ha kanay kamas na kabanta ka chintumu babha markiying jong kasem jong Juanita Margarita Albina Robilda Merina Diana Sabrina Diana Karkongor ibai Kmendingdo Banshara Shilla Tracy Mauri Arin swear bau blay try kan rad ungkar kuye ki undon rengkat berkejin tumu babah jong ki ngidwai na kabanta I pendap jing suk swear by in light na gajin shitom na gajin pang inyo ya gajin koy ngidwai ha kanay kamas na kabanta ka ing kasem jong I kong delang shisha sotun ni ba gospel nong spung ikun kiti baro be kanyo I jingkar ku jong blay ngi ruai kanay kamas rengkat berkaying kasem jong I wei meni para jong I ibam thok kerteng nambar bakut I wei sau khandai wei pra I bakwat mensungu yo blay na kabanta jingkar ku bakila yo ngidwai kanay kamas na kabanta ka ing kasem jong I Ashevin I bakwat ban angu yo blay badru I kerpat yo blay bin pan pas bahai ke exam ngidwai na kabanta I Mary Jun lengdo ban kiparalok badan halenti bau blayn yadai ki kadba kidang wan pai sha kanay ka jala jongi ngidwai na kamta ka jinja thai jong kaman sim jongi Susana nong room o try an IE jinja thai bam jukut ngidwai kanay ka mas na kamta kaman sim balaklat no jong ilakan tumor wing but I driam sun bekinyo ka jinja thai bam jukut ngidwai ha kanay ka mas na kamta ka janyam repair haslak pertei kumbala om pembenamane ba lembang jinyat li jungi ha jinduai ngin job ya kaneng klam ngidwai na kabanta kamen sim jong I Father Norman Singh lengdo ha ka jindap chisnam ga jing klat jong I ngidwai na kabanta I Shempang bari Jesse bau blayon rim sumari unyadai ki ha kam ka baki trei ngidwai na kabanta ka jingko jingkia jong I kong ani marbanyang panak kabanta ba Albert Kleinborn tatiang bakin yo ya gajing ko jingkia lengba gajing kerku jong ublay ngidwai na kabanta gajing temu babha jong I Susana Kiryem basan ngidwai ha kanay kamas na kabanta kong Lucinong tedu Unity Maulong Manosha mensong wala syai kasngi kinmi na Ahmedabad panwan sa Shillong boblayin rin sumar sukerun dai ki ngidwai ha kanay kamas na kabanta kaman simbala klat no jong iba kambul lengdo bayin yo ya gajinja thai bam jukod ngidwai ha kanay kamas na kabanta kajintmu jong I Dafi Grace Mayong kamtam na kabanta I med dap born malai bali kasngi kaman ta kasngi doble try kandat ungkar kuye pi med dap born ngidwai na kabanta kajintmu jong I Mildred yaw pniaw kamtam na kabanta kaman sim jong iba Hector Karamnoy ba klat man ta kasngi o try an IE jinja thai bam jukot ni ai ku blay kit bo snolem ya ka yeng kasem jong ine Hector ngidwai ba blay unlong ka jintengen ne pi ngidwai na ka banta ka man sim jong I Hazel D'Souza I John bari James Pimenta ngidwai na ka banta ka jintemu jong I Mewan lengdo ngidwai na ka banta ka jintemu jong I MK Biam ngidwai na ka banta ka man sim jong I Kong Sofia Walang ya Artemisia Monteiro bari Lourdes Fernandez ngidwai na kabanta ki Bishop Kiruniam Hakaleng Pertei
kamtam na kabentai Sister Media Fernandez betre Vietnam hajan China ba boleh kendan sumar sukhari ngiduai na kamenta I bakor normal ngyang kamtam na kamenta kamen sim jong I Octavius nong dhar albinus maukiu pari lari kupar jana nong bed ngiduai na kamenta jintmu jong historic Austin ngiduai na kabenta ki missionary ki balaklat no bakinyo ejinyo thaj bam jukod ngiduai na kabenta jintmu jong I bapen hon kshar kamtam na kabenta jelisha saukmi bayin koi no na ga jingpang jong I ngiduai na kabenta ka jintmu jong I Mary Persara thank you kamtam na kabenta Alan thank you badi kasngika kumbangila pule mene ngiduai na kabenta kamen sim jong I ba Peter Elford thank you ibalaklat no idei iwei na kinong shendur bapawnam yang ni po jela jungi henrei blei ulamon ban shimnoi isha beneng ngiduai be inyo ejinyo thaj bam jukot ngiduai na kamta jintmu jong ijuani tamal ngiang ngiduai na kamta jintmu jong idaya warba kamtam na kamta I jim warba boblita kendarun ai ejinyo thaj bam jukot ngiduai na kamta jintmu jong imabilis marwen jintmu jong I Chelsea Mauri kamtam na kabenta idei fisha mauri ibadap lais nem benta kasngi toble yun kerkui iun ai kajing ko jingkia kajing nang jing start ngidwai na kabenta kaying kasem jong Alex Kar Kongor ngidwai na kabenta kajing temu jong Trang Miki Suchiang kaying kasem baro ngidwai na kabenta kajing temu jong Marisa Swer kamtam na kabenta Marcus Ketis yang rai ibrang syuklat benta kasngi be inyo kajing jathaj bam jukut ngidwai hakane kamas na kabenta bandri hun mukim kajintmu babhajongi kajintmu jongi Veronica Rai kajintmu jongi Audrey Malngyang kajintmu jongi Kershan Shangdiar kajintmu jongi Marshall Nongput kamtam na kabenta I Banisha Nongmor badukeni Nongmor bau try kendat undon rengkat badki ngidwai na kabenta I Caroline Bare kajintmu babhajongi kamtam na kabenta I Karnesha Bare Badon si Bangalore bainyo jingko jingkia ngidwai na kabenta jintmu jongi Jeffrey Jerwa bainyo jingko jingkia ngidwai na kabenta kajintmu jong Ivorin Karmalki kajintmu jong I Langtai Marbanyang kajintmu jong I Mary Joyce Dakhar kamtam na kabenta I pa jong I bedon pedang jin shitom bainyo na jingko ngidwai na kabenta kajintmu jong I Vikonya so Sten kajintmu jong I Yolinda Hinyota iba kwa ban aingu yo blay kamtam ba ila kerku ya kaying kasem jung I nidwai ru ba I men jung I ba di me jung I kin klein no kin koit no nidwai na kabenta ka jintmu jung I Kelisita Jerwa ka jintmu jung I du peace warlarpi kamtam na kabenta ka mensim jung I Monica warlarpi nidwai na kabenta ka jintmu jung I Sylvia Walang iba kwa ban aingu yo blay na kabenta ki jingkerku ba blay ula ai kamtam ya kites baro kilalong negatif lalong normal ngidwai na kamta jintmu jong I Joseph Karshieng ya kayeng kasem jong I baro ngidwai na kamta I Elizabeth Dingdo kamtam na kamta jintmu jong I Lapen Shai bad I Lapen Hon Dingdo bar kayeng kasem jong ki baro kawai ngidwai na kamta jintmu jong I Philomena Tado kamtam na kamta jong I badan I pa jong I badan pedang jingpang ba inyo na ya jingkoy ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Eric Warjri rengkat bat kini jintmu baro komen kepara to ngin monla eki sya kaduan jong utrai ngin terwai eki kenang bau blai trai kenrat un te sei jinggerku baro halor ki jindon kam jongi te rengkat bat kini jin terwa jintmu jing anut jong pi baro to ngin terwai ki shau try tak kebangi ruai ya kicing ruai sedang jong ka Mass Bakhuid
So by shim na marj right and by lies ba sao po. Lie sao not. One baraya raw you try. Hallelujah. Demane bau long play. Hallelujah. Rise you try a jing I go. Hallelujah. Like Santo ya kenut. Hallelujah. Ubakra ubadon bor. Hallelujah. Ulong sim halor baro. Hallelujah. Haga kerteng ukpa baru kun baru men sim Bakhuid. Amen. Kajinya ye jong utrai jong iu Jesu Christ, bat kajinya ye jong ublay. Lember kajinya selok jong men sim Bakhuid. Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Ti mentaka sngi kadai ka sngi krau ka Sngiburom jong Mathias Bakhuid ubadai way na ki apostol om balajid daw Jisu Henry balajid da ki apostol namar kajingle syutia jong Judas Iskariot kuma pilatip haga history Judas Iskariot ubala di yaw Jisu kadu kadwai upeniap irade da ba pasi Henry banda dap kita ki khat ar ngut kumalong ki khat ar jaj jong ki pat Israel ki lajit yau Mathias banlong way na ki apostol ndaw Jisu la ki ushabeneng bat haswa ka sngi Pentecost ki lajit yau Mathias banlong way na ki apostol sakren kambun shibet halor jungu shibet hak por jinya tu kana Tiu Jisu khot yang ngaru bat ya piru banlong ki apostol jungu. Ngila banlong ki apostol om tang banlong padar ne long sistar. Ngila banlong ki apostol haka jing im jingik baman kasngi da ka bang ngile bha hai ki kam ki jam jungi. Da ka bang ngi pendep hok ya ki hukum jong ublei. Ngilong ki apostol na ka banca ki we yo la se ki bang patip ya Kris. Te haka jing im Kristan jungi bonsin ngimla banlong kita ki apostol. Penban ngilong kum ki ksuit Haka jaka bangin le bha, ngile ka basniu, ngile ka pop. Nakta ka daw komen ko para haswa bangin penmenta ya kene ka knya ka kriam. Tungin ya kubur bangin long kinong pop. Nang bangin long kibala kre, banle niam ya kine kijing maya. Ngapla hau blay badon bor pada pi komen ko para Bangalale pop kibun da kijing perkhat da kijin da kikam da kijing le klet da kijing le palan jonga da kijing le palan jonga da kijing le palan bakrau jonga namar gatang kerpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa gathei suti ye kia ngel badi kiru khoi badi pi komen ko para banjuai na kabenta jonga how try lay jongi Ublay badon bor baro niya snay yangi. Badan dalam mam ikipop jungi unya lam yangi syaka jeng im bam jukut. Amen. Rais pa sa pusan.
Strijken rad goblei isneyangi. Strijken rad goblei isneyangi. Christo mam go Christora. Go nong pen im joingi pen im yangi. Strijken rad goblei isneyangi. Strijken rad goblei isneyangi. Christo mam go Christora. Go nong pen im joingi pen im yangi. Urong ublei shadro, but I can know Jesus. Hagi ben riu baro badon kamon babha. Iya royame. Nampan ngimane ngiyai pendon burong bangis ngomuyame kotrai koblei simne kupadon kun marway upa ko try Jesu Christ ko kun lamrodulay bagit kipopertay tup diang kajing kerpa Tungin yaduai komen kupara kamdan mapi baro ibai shimbenta hagane kajing kinyai kene ka Mass Bakhuid kilapa ya kijing tmu jong pi kumang lapan kemau pi borobor kan long ke basaiso aba pi shimbenta Tengah pi baro kibadan menta hagane kakinya ka kriam ublein kerku ye jing angnod jong pi ye jing trang jong pi jing kerpan jong pi baro ngin pensngo pensngap ha u ya kita ka jing angnod jong pi baro ki jing trang jong pi baro da kane ka jing duai jong kabalang ko blei me balapan rung yaw Mathias Bakhuid sya ka kan hon jong ki apostol
To ai da ka jing duai lem jong u ba mangi ki balak men baya ka jing ye jong me la ai bha hangi ngin long ki babit ba en yo yang ngi ru ap deng ki balajit jong me Dau try jong yu Jesu Kristu kun jong me Uba im barbas ni siya rangkat bat me badu men sim bakhuid Uwe ublay junom la junom Amen Kajing pule benengkong, kajing pule nakikam jong ki apostol. Ha kito kisngi hadin kajing yatai nia ke Beslem. U Petrus ulayang bat ulaong haki apostol ba kistemen kisan. Ko para pitip ba ha kisngi ki ba mensyua ublay ulajit hapdeng jong pi bada kasintur jonga ki gentil ki de banyo sngaw ya kaktin jonga gospel bat bakin ngay. Bat ublay uba itu ya kadonot ula ay kajing menjor ya ki da kaba ay haki yaw mensim bakhuid kumba ula ay hangi bat shim la penyeper hapdeng jongi bat jongki Henry ula penkhod ya ki donot jongki da kajing ngay. Te menta balay king pitin ju yaw blay da kabatin rong ya kajuar hakaying dong jong kisenran ya kaba ki kpatemen jongi lemne mangi hiru ngimla banket Henry nginge ba ensa pelai im yengi da ka jingai e jong utrai Jesu kumba kanlong ya kiru kakenhun baro kawai kalas ngap jar bar kilasha skor ya Barnabas bar Paulus baki yathu yaki dak phla bat ki kamba ba ublay ulale lengba jongki hapdeng ki gentle haba kiladap kren u Jacob ula jubab ko para to sha scoringa u Simon ula dap batai ba kumno ublay hakabanengkong ulale jungo ya ki gentle banjit na pedeng jongki ya upai na kabanta ka kerteng jong uhi bat da kane kiktin jongki nong yitu lupa ki ya dei tik kumbala tho hadin kane ngan wan pai bat ngan te biang ya ka ying udabit kabala klem ngan te biang ya ka na ki jingjot bat ngan sapniang ya ka ba kumta ki we pat ki bendreu kin wat ya utrai bat baro ki gentil ya ki bala khot de kerteng jonga uong utrai ubala pen pau ye ki e nadu min berim Namar kata kajing ai jing mo jonga kalong bangim de ban penwit ya kito ki gentil ki ba pai show blay Henry ngide ban tho yaki ban tho shaki bakin kier na ki jing pentingit jong ki blay thau bat na ki rukom poi kha bala adong bat na kono kamrat bala penyap da ka ba syukrwai bat na kasnam naba nadu ki pateng ki ba menshwa u Moses ulabu haman la kashnong yakito kiban yalap yu namar la pule yu man la kasabat haki sinakok kaktin jong utrai Ngis ngongu yaw blay kajubab jong pi kalong to yathu pedeng ki pai benriu baro ya ki jing phla jong utrai To yatu hapdeng ki pai benriu baro ya ki jing phla jong utrai Torwai kajingrwai bathamai how try Torwai how try ko perthei baro Torwai how try tekerkhu ya kekerteng jong u To yatu hapdeng ki pai benriu baro ya ki jing phla jong utrai To pin benai ya kajing pen im jong u man kasngi To yathu hapdeng ki jaj benriu ya keburom jong u Bat ya ki jing phla jong u hapdeng ki pai benriu baro To yatu hapdeng ki pai benriu baro ya ki jing phla jong utrai
To ong ha ki jai benriu utrai ulong usim. Ya kepertei ulapen skem ha kanong rim jongka. On sabishar ya ki pai benriu da ko hok. Tu ya tu habdeng ki pai ben riu baro ya gejing pela jong utrai. Singo bahayang. Kilang brod jonga kisha skor ya ketin jonga uang utrai nga itu ya ki bat ki bot ya nga. Utrai non rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbenan aga gospel bakhuid kat kum uyanes. Kabrong hale utrai. Hagata kapor u Jisu ula ong halaki sendran. Kumba ukpa ula ij yanga. Kumtaru nga la ij yapi. Do yai sa hakajing ij jonga. Tadapi sumari ki hukum jonga. Pin yai sa hakajing ij jonga. Tik kumba ngala sumari ki hukum jong ukpa jonga bat ngasa hakajing e jong u ngala itu ekine ki happy knang ba kajing kemen jonga kandub don happy bat kajing kemen jong pi kandub long kabapura enyero yau Jesus Christ Juno. kajing yero yame ko Christ. Agak cakap ong gospel utrai ngong enyero yau Jesus Christ takamut kajinya tuk kana kalakut. Hawai to bunsin hagaji imbriu jungi ngi ya confuse. Yole se kadai kapor kabangi padyo pediang yu Mass Bakhuid. Henry ka Sngiburom ka bangir khem ndak Sngipat kalong dakongwei. U Mathias ndeu Mathias Uklem kulmar, kumba kulmar mengaman tahaba pulih ke gospel. Uklem kulmar, habalah syajid ya u pediang. Pitip kumba ka jinya tu kana ka ong hoai kijing pulih mentang sengi na de benshim na ka kasau ka rejong u jemang bra jemang ka Sngiburom jong Mathias hendring ya pulih kijing pulih jong ka sengi palai hagatayo besan jong kapor pasca. Adangi pulih bahai gitu jing pulih naik kam jong ki apostol. La ki nong but jong ki apostol kan du kumba shispa arpongwot ai. Bana benang gini ki shispa arpongwot kajinya tu kana ka ong ki la jid arngut yo Barsabas bat u Mathias ban shim hakajaka jong Judas kumba ngal ong mene haswa ban sedang kemas. Namar ki apostol ki don kam ya kita ki arngut ban pej ya ki jait jong ki pat Israel. Mo kat kum gajin thok Bakhuid. Tena kata-kata gila jid yau Mathias. Tiha kene gajin jid ru ki da kalai nupsip. Bat kanupsip kahap ha u Mathias. Bat u Mathias u klem kulmar jingmut wong hooi. Bat nak kata u pediang ya kata gajin long apostol. Bat kumbang la pen mau ipi mene kene gajinja kaja ndau Jisu la kiu syabeneng. Haswa ban poi ka sengi Pentecost kajin jid yau Mathias Bakhuid. Mass Bakhuid jela se umpat on hiar halor Mathias namar ka Pentecost ka pat poi. Ndai wat la kataru uklem kulmar jingmut wong hooi bat kumbang itip andala dep jid yu ulej yalap sha Judea sha Kapadosia kebetulan hajan ke Duriau
kasapian si kasapian kaduriau kasapian but ki kajinya tu khana ka ong ba andau poya po Ethiopia ki set patok yu namar ba uyelap ya ka gospel uyelap si pangu Jisu ki set patok yu but hapo patok rengkat rekta ki we ki koidi kita ki bapej ya ka patok kat kum gajinya tu khana pateng ki ong ba ki ai kabi ya Mathias bandi kenang ba uniap no tipma Mathias udi ya kata kabi hakajaka ka ba uniap uyo pan man kata kebor bapan kot ya kita ki koidi ki bapang hakata ka patok bat ki ong ba hadin kato kat nesngi usuja na kata ka patok ki briu ki awad yu kimlap upoi sya kajaka apo Judea ka baki khot ka Colchis ka bamenta ngitip kum ka Georgia bat de hangta usha penyap usha lentamau usha yap martyr apo kane kajaka house name prapo te kata gede ka jing im ka jing long jong u Mathias Bakhuid na ka jing im jung new record ngila banring shibun ki jing mud jeng berkat bat ka ba kongsan kade kane kabau i yau Jisu kabau i yau Jisu nadu ka tunut walau klem im rengkat badu Jisu Henry naka khana pateng jong ki apostol tak jinya tu jong ki apostol kane ka jing i jong u yau Jisu ka paushena hadu ba ukloi ban IT yala ka jing im usalong martyr na ka bentau Jisu kane kata ka jing i komen ka para ka bangi yo ngoru ha ka gospel ka bamenta ka sngi hana laong baladon ko we ka jinya tu khana sepang ubadeng ulayap no upoi ha kata ka kamera ka ba Petrus keli jingkeli kenang ban pha sabeneng ne shadu jok te ubadeng kat badang ap ya kapali jungu uya sharum chaneng ha kata ka kamera badu wi kidon kita giduli shibun ba ha kata ka kamera ha kaduli ka banengkong yo i bodon shibun ki marble tu ngolongo pej kita ke marble Matkat bau dang pej dang musonnya kita ke marble angel uan bat ukeli badeng me pej iyong to badeng ujubab ngapej kini ke marble kini ke marble ben le yu kini ke marble ukeli tau angel uang kini ke marble kini ki kmat jong ki breu namar labu iki hang ne klemra iki sabeneng saga paradise namar kini ki breu haga por baki dang im hasla partai kiyo i shibun bha ka jin don kam jong ki men ki para jong ki kiyo i dalagi ni ki kmat ya ki beduk ki batoy ki barangli Henry kim le na kata tau ka kmat jong ki labu hang ne amla ban yalam sabeneng usong tu ya kata ulek syakoi pat kaduli hang ta yu i kini ki hot dogs pi borok pisut nat ban bam hot dogs namar meneng i shibun bha ki brio po jeeps ki ba order hot dog yu i kata duli don shibun ki hot dog ti ukli ki kini pat ki hot dog ukli yu tau angel ong kini kimne ki hot dog kidai ki teli jung ki brio namar hak por bagi dang im ki brio ki kren I love you tang ka jing kren hendrai ha ki kam kimle kata ka jing ik kimle na kata tau klik jung ki laot bat labu hang ne apa ka duli urung saha ka we ka duli ulek sa ka we ka duli yu i ba don kini ki so apple ki rong ki internet ki ba syai ba ki belong kum ki mau lenai ki ba pernai ukeli pat kini ki so apple ber gede ki angel uang ki tu kim dei ki so apple ki dei ki donut jong ki breu kini ki breu ha ka por ba ki dang maslah pertai ki don kecing sngow ba ki dei ben ba ki dei ben yarap ya ki para breu Henry ka syong no otang ha kecing sngow ki klem pen trei kam ya kata kecing sngow jong ki na kata tau donut jong ki rul abu hang ne klem yalam syabenang awak ila saya kena itang gajinya tu kana biria tang mengilak bandring dur shibun na kane gajinya tu kanaro makum no ngiu i dalagi khamat ya gajin don kam jong himen ki para jong i ya gajin don kam jong ki beduk ki batoy Henry lo se ngimle na kata ila se ki khamat jong iru ha kasingi ka bakat du embu ha kata kaduli nginong poi syabeneng kanong poi syabeneng yo la se utelik jong i la se ka kti jong i yo la se donut jong i yo la se gajimut jing berkat jong i
ladang ngim le ya ka e ka ba ujisu hukum yang iha ka gospel ka bangi pule mentah ka sengi dalile nginom po siya beleng dalile nginom po siya beleng hang ni Mathias urikut ubangi pule mentah ka sengi upan i yang i da kanuksa ba ukuloi ban IT la ka jim ukuloi ban long martir na ka bentah ka jing i jong uyau Jesu ngiru bun na bleng jong ban jong ping yong bangi i yau blei ni i ikimen ki para jong i Henry ula sengim le ha ki kam ki jam tena kata ka daw ula se don jing ting jing ma don jing e na ka bentah jong ban jong pi ban poi sha kata ka jing suk bleng hoi ujisu ha ka gospel mentah ka sengi ula hukum yang i bangin ni i yu bangin i ikimen ki para kan i ka hukum ka bakrau e pada bangi le kumta wong ka jing suk jong nga kan don bat pi baga jing suk jong pi kan long ka bapura kumno kata jing suk kan long ka bapura dah ka bangi i yau blei dah ka bangi i lade dah ka bangi i ikimen ki para jongi ban i yau blei yo lese ka long ka basuk namar ngim yu i yau blei namar ngim metre kam lang bat blei namar ngim le jing le lang bat blei hoi ha ka jing long ha ka dur briu blei don ka sya bangi le ha ka rom ka bakan jamin sim Henry ha ka dur briu yo lese blei wan kat ngi sya bangi le sya yo yo se ublei wan bat ngi ha ka por bangi dang ya thu khana ha ka dur briu kalong ka basuk ban i ha bangim yu i kalong ka basuk ban ong ha oi nga i pi ha oi nga kwa pan le ka ne kwa pan le ka tai ha bang ngim yu i ha bangim don lang Henry ha ba don lang kalong bun sin kalong ka e ka ba e ki bun ki briu ki ba ong ki ba ki duai ki i jo blei Henry ha ba dei bat ki para briu ngim hak ban le e kata hak jaka bangin ni it ngi ya krukti pan ban hak jaka bangin ni it ngin ya tho pan ban na kata katau kajing it jungi kelong tang hakar miang sentur kam don ki kam ki jam te kani kede kajing e na ka banta junga ban jong pi ban poi sha kata kajing ya thai bam jukut ne ka baneng ka bane junom kadon ko we kajing ja ka basisha shpang yu we kong iba pan pau ya kajing it jungi yo blei dah keba ialam jing duai rosari man la kasngi dah keba ialam jing ruai man la kasngi ublei dah keba ilai jalap keleng namar bai di presiden jong keseng long kami hadin lai snem ke jilong presiden jong keseng long kami kelakut mentah idei tang i member jong kata keseng long kami isdang ban kan tho ya baro isdang ban kan tho ya ka presiden batmai isdang ban kan tho ya ka secretary batmai isdang ban kan tho ya parish priest isdang ban kan tho ya kiwe ki ar ha kata garukom kemun ayu kata jing i yo blei tang ha por belong presiden kemun ayu kata jing i yo blei tang ha por bangilong rang ba snong kemun ayu kata jing i yo blei tang ha por bangilong parish priest ne tang ha por bangilong ki bahe ki bahan ki bahalor ndang ngim long su ki bahalor ndang ngim long su ki bahe ki bahan ha jaka ban i yau blei ban i ki para briu ngis dang ban kedokti kum kane ka jing i kadai ka jing i ka ba arsap bat kadon ka jing ma na ka banta jonga bat jong pi na kata katau na gospel ka bangi pule menta ka sengi uji su ulaong kumbau kupau le i jenga kum taru nga i pi to ya sa ha ka jing i jonga bat uji su dala de open i yang ta ka jing i jongu halor ka ding pna ule da ki kam om tang da jing kren hakatin om tang da jing i da ki khmat om tang da jing sngo jong modonot Henry ule da ki kam Mathias ubangi rekhe ya ka Sngiburom ju umanda sngi ule ru kumju hato ngabat pi ngin le ya kata ngabat puson en yero yo Jesus Christ junom la junom amen Number jerai ke ba lai spa nhiều pheu sau lai nhiều sau Let's try, Lord God, of all creation, justice, and love, may you prepare for humanity. Life is to be good forever. Hakapiang nebat upung ya la junu
Kum shi jawa ka kuri dry lemane do shangan sa megawanya pat kau yasno lang hakajinya. Joyo duway komen ko para bagajing kinya junga bajong pi kan long pabdiang hun hakman ublay pa badon bor baro. To try priang jingnya nagi gede jongpi na kabenta kajing ro berkaburam kerteng jongu kajimento ingi barika balang buku jongu baro kowe. To pabdiang ko try ki jin ay jong kabalang jong me ya ki balat ruwadon burom na kabenta ka Sngiburom jong Mathias Bakhuid. Badlang ba jong ki to pen klay nyangi da ka bor jong kajinyay e jong me da ukris utray jongi. Amen. Utray undon rengkat bat pi Rengkat bat piru to kentiu ya laki donu Giken tiu ya kisha utray Tongin ya nguyau try ken rat ublay jongi. Kashong hobat kadei Kadai shisha kalong kabasyong hogbat kabadai Kadai ti jongi bat kajin pen im yangi Haman la kapor bat kajaka Banay nguye me ko kendrat ko pa Bakhuid Ko blay badan bor bam jukun Lang bau try jongi uji Yesu Christ Namar melatay kabalang jong me Kabayang scam triang hakanong rim jong ki apostol Bakan long kasaki bayay ne Jong kajing kuy jong me hang ne ha pertay Bakan terwa hai kibriu baro Ya kajing hikay baken jab ne jong me Inamahar kata Mentabat pateng la pateng Rengkat berkakan hun jong ki angel Ngirwaya roya mena du ka donut jongi Bada ka bak ang jam nginut bahan penbena Bakhuid, Bakhuid you try Bakhuid you blame kipai Bakhuid, Bakhuid you try Bakhuid you blame kipai Neng bat pertay kidap Dakaburom jong me Rai Hosana Rai Hosana Hosana Shadrong Tam Ya Roy Utabawan Haka Kerteng you try Ya Roy Utabawan Haka Kerteng you try Bring bat pertay kidap Dakaburom jong me Rai Hosana Rai Hosana Hosana Shadrong Tam Da shisha melong Bakhuid ko try ka tamay jong kajing kuy baro Namar katangi karpat yame To pen kuit pen kentang ya kini gajing terwa jongi Da kabapayo mensim jong me kum ka jer halor jong ki Bakin dup kalalong yangi Kamet Bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ Ha kapor baladino ya u Badala kamon sengaw bahawla pediang ya gajing sya shitom Ula shim ya ukpu Bada kabay ngu yame Ula kedia ya u badula ay ya u halaki senran u om To shim bato bam na kane pi baro Namar kane kalong kamet jonga
ya kaban IT na kaban cha jong pi ha kaju karukom mendalalaya bam ula shim yuka kuri bada kabai ngu yame ula ay kahalaki sendran uong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong kasnam jonga jong kajutang basmai bat bam jukot ya kaban penmi na kaban ta jong pi bat jong ki babun ya kaban mab ya ki pop tule ya kane ban ken mau yang a Kajin maya jong kajin ngej. Kata sin bang Bang ibam ibam yune yune ukpu ukpu ban ban ngidi ngidi na na kane kane kakuri. kakuri. Ngi Ngi penbenay kajin yab jong me ko try tat hadu men men wan. Namar kata ngi gibapen mentay kajin yab kajin mi pad jong u. Ngi terwa hame ko try ukpu jong kajin im bade kakuri jong kajin pen im. Ngi dai nguai dem namar me la nyo yangi gibabit ban yang hakmat jong me ban ban shakri yame. Da kabas ngawrit ngi kerpat yame bangi kibayo benta ha ka met bat kaslam ukrez ngin long kibapen yatali ka way daw mensim bakhuid to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha satlak ka pertay bat to penjanay ka ha ka jin yet rengkat ban Francis ukba bakhuid jongi u John Madur u Diocesan Administrator jongi bat baro kiling do to kan mau yaki shakri jong me ya kita ki bangela pule ya ki kerteng jong ki mene ki bamela khol shalade na kane ka pertai to ai ba maki ki balaya long ka we baru khun jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin long ka we ru bat u ha ka jing mi pat jong u to kan mau lemru ya ki men ki para shindrang mat kan tai ki bahi ngasem ki lok ki jor jong i ki balaya thia da ka ba kermen ya ka jing mi pat par ya baro ki bala khlat no ha ka jing isen e jong me to pediang yaki sha kajin shai ka khamad jong me to isne yingi baro ngi karpat yame knang baran karbat kamari athe soti bakhuid khmi jong ublei u Joseph bakhuid kurim jong ka ki apostol bakhuid Mathias bakhuid u Don Bosco bakhuid bat baro ki ru khuid ki balapen songo bhai yame pateng la pateng ngin dub long ki ba bit ban yo ban talem ha kajin im bam jukut bat ngin ya ro bat pendon burom yame da u khun jong me u Jesus Christ Da u lembat u bat ha u kan long hame u blei u kpa badon bor ha gajinya long ka we jong u men sim bakhuid baru ka burom bat kajinya ro ju nom la ju nom Amen. kumbala hukum yang idau nong pen im bat kumbala hikay yang idagak tien blay nginut ban on kupa jong iubahadnen kan long ka bakhuid ka kerteng jong me kan wan ka ima jong me kan long ka mon jong me ai ka kendo kumbahadnen to ai angin menta ka jimbam jongi ka bala kasngi ba chomat yangi ya kireng kang jongi kumbangi rungi mam ya kibales niu yangi badwan yalam yangi Shaka jing pen choy Henry to pelayangi Nakabas new To pelayangi kerpat ko try na kijing snew baro Ha ka jing spoon jong me To ai jing suk jing san ha kis ngi jongi
Kenang bada ka jinya rab jinya snei jong me ngin light borobor na kapop. Bat ngin yo jinya dana ke jinjen jar baro. Kat bangi dang ap kemilenti ya ka jing Kermen Bakhuid. Bat ya ka jing wan pat jong nong pen im jong i u Jesu Christ. Namar ka jong me lo kahima. Ka jong me ka bor bat ka burong. Junom la junom. Ko try Jesu Christ me balong igi apostol jong me. Ka jing suk nga I happy. Ka jing suk jong nga ai happy. Wat pe igi pop jong I. Hendrey ya ka jing ay jong kabalang jong me. But ha ka jing sabon jong me. To ai ha ka ya ka jing suk ber ka jing ya teli ka way kat kum ka mon jong me. Mame uba iman basin syar junom la junom. Amen. Ka jing sugu try kan don borobor ringkat bat pi. Ringkat bat So piru. ngin ya truai ka dak jing suk iwe pat. Ka jing suk bat pi. Ko khon lang bro jong blay me ba keno ikipop ko perthei to sngal sneingi ko khon lang bro jong blay me ba keno ikipop ko perthei to sngal sneingi ko khon lang bro jong blay me ba keno ikipop ko perthei to ai jing suk yengi Hakmi ukun lang brod jong ublay. Hakmi ubakin no ekipop jong ka perthei. Suk itu kibala khot syaga jing khawai jong ukun lang brod. Ko ko kan kan ran ngam long be shong hok ba men Rum rum ko ko ying ying jong jong Ken Ray ray jong shong sang tin tin kamen kamasim sim jong jong kan sakhya sakhya. Tungin yai duai lang ya kacing duai keminian mensim. Ko Jesu jonga ngangait scam bamedon teli ha ka Kermen Bakhuid tam kaduan. Nga i yame na lor ki e baro bat ngatrang bamen wan hapo ka mensim jonga. Namar ba menta kumne ngamla ban priang yame ha ka Kermen Bakhuid to wan hapo ka doonut jonga. Ha kacing long mensim ngap piam yame hala ka doonut bat ngap penyai so yalade bat me watsha pangan khatshu name kaburom haukpa barukun ba mensim bakhuid kumba kalalong ha menengkong kumju menta barabo junom la junom amen. Number jerai ke bar arspa arpway. Way. Meru Christo penit yahaga Umbatoy nakakrungu Christo sa yahaga Snamu Christen nebyanya
babatu shashkon yanya jong me try ayan rin awat syanyan plano nami nunong shunu boman tulong tu dayanya at meriak tukot yanya Bayan wan syame lem kiriu kujong me banya rotang yame jiuno Akmi ko Jesu umababat yang tam ngadem ngon hakmat jong me Dajing trang by shiren jong gamen sim jong ngan yai dwai kerpat nyame Mamen shojing snow hadonut jajonya kajing jing kermen jingi Toshan jing kuslai bashishaya kapop Bat kamon kemanle balo Kat mangai ai puson jing mong kordor jong me Layak tulu padabi Bat kik jat gijonya Ilanya ushing jongga baro Dong yong lang sa jisin na kabenca ka jingker ku jong ublay ya ka ying ka sem jungi ulai hengi ya ka jingko jingkia ulai hengi ka jindon kam ka bangi don kam baki hajar mut kibriu hakane ka klip mat kimyo ya ka ying ka basa kimyo ya ka jaban bam kimyo ya ka bandi Andre ngi pat ngi dop ngi dap ngi biang Hoi yul sing idon kendet kijing Andre wat la kataru lang ba jing ku jong blay ngi yo shibon kijing haga jing im jungi na kata daw komen ko para dongin ya sungu yo blay da ka ba ong lang ngi sngongu ya me ko Jesu Yes ngongo ya me ko Jesu ngi ro ya me ko Jesu ngi ro ya me ko Jesu ngi ya me ko Jesu ngi ya me ko Jesu ngi pendon burom ya me ko Jesu ngi pendon burom ya me ko Jesu ngi mane ya me ko Jesu ngi mane ya me ko Jesu ngi ya ro ya me ko Jesu ngi ro ya me ko Jesu ngi kerpat yo Jesu wala wanrung haki donut jungi hoi naga benda jung pisi yeng Jesu la rung hakor kom ga baken jamen sim U Jesu don menta haki donut jong pi haki men sim jongi
tuang ya kerpat u badang kerku susu yangi kam tam ya gitu gejing angnut jungi gejing terang jungi gejing kerpat kerpon jungi dah kaba ngisngap yang hak gejing jar jong gedanut jungi ngin pensngap yu ya gejing angnut jungi bat ngin ya ong lang to kerku yangi ko try to kerku yang ngi ko try to kerku ya ki bapang ko try to kerku ya ki bapang ko try to kerku ya ki basyam janjar ko try to kerku ya ki ba shem jinjar ko try to kerku ya ka ying kasem jungi ko try to kerku ya ka yeng ka sem jungi ko try to kerku ya ki nong ya lam jungi ko try to kerku ya ki nong ya lam jungi ko try to ngin ai keburom ha ka Trinity Bakhuid pan ngin pen kentang ya lade kumbau kupa Bakhuid ula khot la wer ya ka percay baro ka wei om tang yang ki Kristen Henry ki wei ru ki jajniam bakin pen kentang ya lade pen kentang ya kari pen kentang ya ka jela hau bleu pa hau bleu kun hau bleu mensim Bakhuid bangin job ya ka ne ka khlam da ka ju ka ta ka jin ngou man ko ngu ya ka jing khot jong kupa Bakhuid ban yes no lang rengkat badu to nginia ong lang ka burom hau pa bad hau kun bad hau mensim Bakhuid kumbala long ka ga ban kong kumju menta bad bor junom la junom amen to nginia duai wat sange ko try ban pendap ya ka yeng ka sem jong me da ki jen ai ba kan jablei bad lem bad Mathias Bakhuid ban ya sait naga benta jungi tos ngau bha ban sha ya ngiru ban yo ya ka benta jong kiru khoi ha ga jin shai ngi pan ya kane dau kres utrai jongi amen utrai undon rengkat bat pi ringkat bat piru ublei badan bor baro unkar khu ya pi ya ka yin ka sem jong pi bad ya ga jin tumu ba bha jong pi ukpa baru kun baru mensim Bakhuid amen to ya lei suk kamas kalawai yes is no ngom ya ya blay blei number jerai ka ba ar spa henry pausan ar henry san Ni mon you blay go marite sati to snabi slay kik tin jongi to nang ben gloy ban te ban ai ki jing ker ku malakasi I jinker kuker hai ya like kun rangli ni mon you lay you balon try ubalong pa ba joy ni mon you blay ubalong fly ubalong pa ba joy ka burom hak pa bar kun ba mensim Bakhuid kumbaga lang banangkam jumintaban para bor junom la junom amen ko den Bakhuid tam Jisu to isnei kumare ko na rap Kristen terwana Tuhan ka mentajungi. jingi teng pa bar kun ba mensim Bakhuid amen amen